Hynrei ha kane ka por nga kham da pynslem shibun ïa i pynïaid ïa kane ka meeting kaba ïa rung khyndiat kane. Te ïa Golden Star, ba kumjuh ruh ai khublei ïa ki media, ba ka bit ba por ruh ïa kine ki nongshim bynta ha kane ka film tyngkai, ïa baroh khoit, ai khublei ruh ïa kine ki ba comments nyngkong mo, ïa kine, ba kumjuh ruh ïa i Elvis Thabah, i nongmlien dur ïa kane ka film tyngkai, Risha, ba ha kane ka film tyngkai, main actor jong ngi bad ka jrong mo, ka jrong jong ngi te ngi ïalam kot non, best palat. Khublei ïa i nongpynïaid i Jinglang ba Golden, nangta Shiri, i bynta tang ba rwai ka shit kyrang kynmaw ba, ba dang ne ka khmat shit kyrang beit. Nangta ai khublei ïa iwei i nongshad ril ki kine ki pynlai ngut hangne. Kiba bhabriew suda. Te ha kane ka por nga ai khublei kyrpang ruh ïa producer jong kane ka film ba kyrteng Tyngkai. I la wanrah shisha ïa kata ka jingkiew jong ki film Khasi jong ngi ha ka juk kaba mynta. Namar balei nga ong mynta, namar ba peit ha kaba sdang pat ka film ka la itynnad shisha, ka la wan ha kata ka rukom jong ka film. Te nga ngeit skhem ba nang ki shah pat ka film ki paidbah kin ai jingkyrshan ïa ka film Tyngkai. Ba tang kumta hi ha kane ka por nga dap da ki sentiment ba khraw ha kata ka ïa phi ki paidbah bad kumjuh ruh ïa ki nongshim bynta baroh ha ka film Tyngkai. Te kaba sah mynta ka dei kane ka prize kaba ngan hap ai na ka bynta i ba shad ril, i ba kyrteng, i ba nyngkong. Ita i dei i Sonita Lapasam, i ba ïoh haduh 2 lak tam mynta hapoh kane ka, tang hapoh shi bnai ba i shad ïa kane ka jingrwai shit kyrang. Te i dei ine i Sunita i ban ïoh ïa kane ma. Te ngi ai khublei ïa phi ba phi la leh reels ïa ka jingrwai shit kyrang na ka film Tyngkai ha ka Instagram, haduh ba ki nongpeit ki la poi 1,95,000. Ngi ngeit skhem ba phi la peit ïa ka film Tyngkai mynta ka sngi ka 9 tarik jong u bnai September 2025, ha kaba ngi la pyni ha Bintu Cinema. Khublei shibun ïa phi kum ka nyngkong eh. Bad ka prize. Bad ka prize hangne nga i hi i ïoh 1500 tyngka. Mynta ka pynbna 1000 hynrei mynta ba pynkiew 1500 na ka bynta jong i. Ka jingsbun jong u producer jong ka film Tyngkai. Te ha sa shisien biang, khublei shibun ïa phi, nang leh bha, nang shait bha, nang shad reel shuh shuh. Ba phin nang jop, ba phin sa nang ruh ha ka sngi kum ki actress. Ma, te ine pat i dei i special guest, special guest, special guest. Special prize. Ma, special prize. Te, shibun ma. Lung. Lung. Te siem. Ma. Ta. Ma. Mynta ka first prize, i la ai ka special guest jong ngi. Mynta ngin ïoh sa ka second prize. Ïa ka second prize, ka reel competition. Ïoh i Sun Abdul Kaba. Ba sah sha Middlesbrough, East Khasi Hills. Ngan ai ka message ïa phi. Ngi ai khublei ïa phi ba phi la leh reels ïa ka jingrwai shit kyrang na ka film Tyngkai ha Instagram. Haduh ba ki nongpeit ki la poi shi lak. Ngi sngewkmen ba phi la wan peit ïa ka film Tyngkai ha ka sngi ka 9 tarik. Haba Mynta ngin ïoh sa ka third prize. Ai khublei ïa phi ba phi la leh reels ïa ka jingrwai shit kyrang na ka film Tyngkai ha Instagram. Haduh ba ki nongpeit ki la poi shi lak arphew ar ngut. Ngi sngewkmen ba phi la wan peit ïa ka film Tyngkai ha ka sngi ka 9 tarik 2025, kaba ngi pyni ha Bintu Cinema. Ha kane ka por na ka liang jong ki Shad Reel ki la dep ai sam ïa kita ki prize. Mynta ngin ïoh ki prize na kiba comment nyngkong, ki fastest comment mo, ïa kata ka jingrwai Shad Kyrhang. Mynta ngin ai ïa ka first prize ïa ki fastest comment. Te kane ka leit sha i Remember Mukhing Sokton. Kane ka message ngi ai khublei ïa phi ba phi la step ban comment nyngkong ïa ka jingrwai Shad Kyrhang na ka film Tyngkai kaba la pynlait ha YouTube channel Trust Production ha ka 14 tarik August 2025. Ngi sngewkmen ba phi la wan peit ïa ka film Tyngkai mynta ka sngi ha ka 19 tarik September 2025 ba ngi la pynlait ha Vijay Cinema. Mynta ngin ai sa ïa iwei long second mo. Okay, ki first bro. First comment ni dei ban announce tang ka film dei ban announce official. Ka video ka play. Ai play ni ba phi la step ban comment nyngkong ïa ka jingrwai Shad Kyrhang na ka film Tyngkai ha kaba ngi pynlait ha YouTube channel Story Production. Ngi sngewkmen ba phi la wan peit ïa ka film Tyngkai mynta ka sngi. Baba ngi Kaba ngi pynïaid long Bijou Cinema. Te mynta sa iwei ba ïoh prize na liang ki fastest comment mo. Kira ba ïoh fastest comment. Mynta ngi khot i Bah Marcos Kharmujai. Sohryngkham mo. To, congrats mo. Ini dei ba step ban comment te. Ha ka jingrwai Shad Kyrhang mo, dei ba step ban comment ngi lai ngut. Te nga kwah ban ong ïa phi, ngi ai khublei ïa phi ba phi la step ban comment nyngkong ïa ka jingrwai Shad Kyrhang na ka film Tyngkai kaba ngi la pynlait ha YouTube channel Chwas MD Production ha ka 14 tarik August 2025. Ngi sngewkmen ba phi la wan peit ïa ka film Tyngkai mynta ka sngi ka 19 tarik bnai ba 9 2025. Haba ngi pyni ha Bijou Cinema Hall. Khublei shibun. Mo, to congrats, khublei shibun. Ïoh 1000 mo. 1000. Ïa comment. Ïa comment. To. Kane ka por ka long kaba kham sngewkmen, kaba kham sngewphylla. Na ka liang ka production team ka ai ïa ka special prize. Special prize ka dei kaba ïoh ba ngin ai nongïoh ïa ka liang ka. Te ai ïa i Nei Hebret. Nei Hebret. Nei ïoh dei special prize. Ma. Ïoh, ïoh. Dang lai snem. Dang lai snem. Te shi bun shi phi la ïoh ïa ka special prize. Te kumne hi baroh phi la ïoh ïa ka prize. Na ka liang ba shad dil ruh phi la ïoh ban siew bai recharge card. Ban ka data net. Data net, oh, recharge. Na ka liang shynrang ruh pat. Wan jingkit tang ïa phi. Ka donkam. Ka donkam ïa kine ban lait kam awareness program khyndiat malong mala. Just like a joke, but what you want. Te khublei shibun eh ïa phi, phi la ïa shim bynta ha kane ka program. Khublei shibun ïa phi ki media, ki press, phi la ïa wan lang bad ngi hangne. Te khublei shibun ïa phi ka team jong ka Rtyngkai. Khublei shibun.